Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ka khoi ya kawa mentedu ka balong ka kinhon ka balayeng ban yada bad ban penek pensa ya kawa mentedu kala penpau ya kajing sngokhia hado kata-kata ya kajing sha penjabo jong kene kawa na kajing ai peteng jong kadhar construction company ban the ya ka khandau ka balati na kajing shna penhe ya ka sorok national highway 40E hasilenter jong ka sorok ka ba penyesno ya ka snong amlarem bad ya ka snong jowai nakaliang jong presiden ka seng uba kro lamsalan ki pariat ula keno ru bagadhar construction kamsem la borom satya ya ka jingo jingnam jong ki pajba wat hadin baladep ban penlong ya ka jing jurip hapadeng ka office jong deputy commissioner ka West Chantia Hills district nang tade ka office jong executive engineer ka tanat PWD roads Jowai Central Division lembat ka khoj ya ka wa mentedu